Hello paralok, kumno phi long? Nga ngeit phi don hapdeng ka met kaba shait ba khlaiñ. Te ha kane kawei pat ka video ngan pyni phi shaphang kumno ban kamai online biang na uwei u apps lyngba kine ki online shopping kum ki Flipkart, ki Amazon, ki Myntra, baroh khoit, tang shu phi copy and paste and then phin kamai pisa lyngba kata. Kata ka dei kaba shisha, ym dei ba nga thok. Nga ruh nga la kamai nangne, nga ruh nga la experience ïa kane, te nga nud ban ong ïa phi. Te peit ïa kane ka video haduh ban kut, phin ïoh pisa shisha lyngba da kaba phi play lane download ïa une u apps lane da phi pyrshang kumba nga hikai ha kane ka video. Te to ngin ïaid shaphrang ha kane ka por. Nyngkong em, ïaid ha trai jong kato ka video, kato ka description, ka pynpynsuk ïa phi khnang ba phin ïoh beit direct ha kane ka link, direct ha Play Store. Click ha kato ka link jong une u apps. Te kan sa poi beit direct kumne, phim donkam re ban search kumne kumba nga pyni. Te kan paw beit kumne direct. To dei on kro. Yes, to. Te nga la dep download tang ka daw ka mih kumto, te phi sa download. Hadien ba phi download ïa une u on kro napoh Play Store. Te hadien ba phi download, open, kan sa mih kumne. Te log in or sign up, click hangto. Te sa ai ki email jong phi lane ka phone number jong phi hangto. Te phin sa receive OTP. Te hadien ba phi ïoh OTP, te kan mih kumto, sa pynshna password ïa phi hangto. Te mynta phin sa ïohi ka home page jong ka. Te kumne. Te peit katei hajrong hangtei phin ïohi 600 tam kumto. Ka dei ka jingïoh jong nga kaba nga la ïoh. Te kaba la dep draw nga khlem pat kheiñ re. Te kata kaba dei kawei hangta. Te ha kane ka por peit kine ki dei kine ki offer kiba ki ai na ka on kro. Peit phin ïohi kine ki ka earning jong nga kane. 677. Te 677 ka dei kaba nga ïoh shisha, kaba nga khlem thok ïa phi. Te mynta nga ka la sah sdang khyndiat kumto. Te nga la sdang ïa kane, te nga la pyrshang, nga dang mut ba kam dei shisha, hynrei ka dei. Kato ka earning ba phi ïohi ka dei kaba nga pyrshang, ka dei shisha ne em, nga kwah proof kein khnang ba ngan pyni, ïoh ban pyni sha phi. Te ka dei shisha, nga la dep withdraw. Te kine ki dei kiba ai offer, ki partners kiba ai profit mo. Kine ki Myntra, ki Flipkart, ki Amazon, ki Nykaa, ki FirstCry, kine baroh. Ki bun baroh, peit. Phin search em, kan nang ki baroh kine. Lada phi or kano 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 ki online, kine ki Ajio. Ki Ajio lei u heh bha bad kine ki. Phin sa ïohi kano percent ki ai profit. Te phin sa ïohi hangto. Te sa check. Dei kane. Peit ka earning jong nga kato. Te leit nga peit, nga pyni phi my activity. Kine kiba nga la earn, kine kiba la nga earn kein. Te la bun hi ba nga la dep withdraw ruh. Te kine kiba nga shu pyni example ïa phi baroh. Te lada phi kwah em, peit mynta ngan hikai phi kumno ban make money mo. Ban make money, ban pynïoh, ban ïoh profit kein. Te sa leit, sa peit beit, nai skip ïa kane video. Leit hapoh Chrome. Te lada phi leit hapoh Chrome kan sa paw kumne. Te sa click no website ba phi kwah online. Tang no website, ym dei no apps. Da dei Flipkart lane Amazon ruh. Te click hangto, search kata ka tiar kaba phi kwah order. Te shu buh nga kato nga pyni phi ka football shoes. Te peit ka la paw kumto. Te ynda ka la paw kumto, click ha kata ka tiar. Te ynda phi la click ha kata ka tiar, sa click hangtei ha tok, hangtei kaba nga click hangtei. Oh yes, sa copy kato ka link jong kato ka tiar. Yes. Ynda phi la copy, leit biang ha u on kro. Hangto phin sa ïohi kato ka make link. Yes. Paste kato ka link hangto, make profit link. Sa copy biang. Copy biang kato ka link. Ynda phi la dep copy kato ka link, sa leit biang hangto ba phi leit nyngkong ha Chrome. Leit biang ha Chrome, paste ïa kato ka link. Ynda phi la dep paste, search, te kan sa paw kumne. Te ynda la paw kumne, ynda phi la dep search kumto, sa thied ïa kato ka tiar na kato ka link ba phi la dep copy, la dep paste napoh on kro. Ynda phi la dep thied kumne, kan sa paw, sa order, sa place order hangto. Te kan sa paw hangto. my activity. Te phin sa i yes kumne kan sa paw. Tangba mynta pat i re, phim ïa i re. Hadien katto katne sngi phin sa i katno phi kamai na kato. Te kumta baroh kito ki tiar na Myntra, na Amazon, na FirstCry, baroh phi hap leit beit na site, ym dei na apps. Na apps te phim ïoh re ban copy ka link. Te peit kumto my activity. Te ha kane ka por pat ïoh lehse peit kine ki dei ba nga earn, ba la dep ïoh na kato ka my activity. Te phi pyrkhat pat kumno ban withdraw ïa kato. Dei, click hangto withdraw. Sa ai lada phi ai UPI lane bank transfer, nga ai bank, te agree. Te ynda phi agree phi click withdraw te ka la poi. Te nga te ngam pat ngam withdraw re, ngan sa ap shuh haduh ban da bun namar nga sa withdraw kumta ynda la bun. Te tang kumto phin withdraw ïa kato, suk bha ka suk. Ka suk bha, kito ki dei ki partner, kato ka dei kaba shisha kan. Kane ka dei ka earning jong nga kaba nga la dep withdraw. Te ka sah tang kato khyndiat te ngan sa withdraw shuh shuh. Kat kane ka jingduh kam duh jam jong ngi, ngi dei ban pyrshang kino kino ki lad kiba ngi ïoh, ngi dei ban pyrshang. Lada khyndiat ruh shi jaw shi jaw ha kaba kut kan long ka duriaw. Te ngan buh ïa kane ka link jong une u apps hapoh description jong nga. Te sa check bad sa download da kaba phi click ha kata ka link khnang ba phin nang suk shuh shuh. Try noh mynta download kato ka link. Nga ngeit phi la ïoh ei ei. La ïoh em? Te pyrshang. Pyrshang kane phin ïoh shisha. Te bad sa kawei ngan hikai phi kumno ba phin kamai bun. Kato ka dei kaba phi shu buh mynta phi online ka jong phi hi ki tiar ne kano kano. Phin kamai bun shuh shuh. Kane ka dei kawei ka ideas kaba ngan ai phi ka long. Shu buh status kino kino ki tiar na Myntra, na Amazon, Flipkart, kino kino kito kiba ai ka profit nangto. Shu buh status, ki paralok jong phi kin sa kylli katno kane, phi shu ong ki ha dor trai, te phi pat phi shu leh kumto kumba nga hikai kane ka video, te phi pat phi la kamai nangto. Ai beit ka address ha ki, nai khuslai, ym donkam shuh ban khuslai ban worry. Kin shim hi ma ki, kin deliver kine ki deliver boy ruh kin deliver hi ha ki customer jong phi. Phi tang shu shong ha ïing, shu upload status, bad shu copy and paste, phi la kamai pisa. Slowly, slowly hadien phin i ba ka pisa ka earning jong phi kan kiew. Da kaba phi leh kumne. Te ngin shu waste por, shu peit reel, shu peit waste hangne hangtai ka phone. Te kane dei ruh kawei ka lad ba kumno ngin pyndonkam ïa ka phone lyngba kine ki, kaba ngin make money mo, ba ngin pynmih pisa lyngba ka phone. Te tang kumta hi nga kyrpad ïa phi, phin subscribe kane ka channel, ba phin nang ai mynsiem da kaba like, bad phi share sha ki paralok ba ngan nang ïoh mynsiem shuh shuh ban pynmih ïa phi kum kine ki video kiba hikai phi kumno ban phin kamai pisa online, lane shibun kiwei kiwei pat ngan hikai phi kumno ban install kine lane kumta ter ter shibun. Te ngin sa ïashem pat next video. So thank you.